Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Ka HYC War Jaintia ha ka sngi nyngkong jong ka 8 tarik u Jymmang ka la leit jurip ïa ka kad khaïi ha Tamabil hadien ba ka sorkar ka la pyllait ïa ka jingkhaïi khappud hapdeng ka India bad ka Bangladesh. Ha kane ka jingleit jurip ka HYC kaba la pyrshah ïa ka jingplie ïa ka jingkhaïi hapdeng ka India bad Bangladesh la lap ba ym shym la don kano kano ka kam khaïi ha kane ka kad khaïi kaba don ha thaiñ Dawki. Ngi na ka liang ka HYC War Jaintia Circle ngi wan hangne ha kane ka border gate hapdeng ka India bad Bangladesh na ka bynta halor kane ka jingplie jong ka sorkar ïa kane ka international port, import and export. Naduh mynta ka sngi 8 tarik ngi wan hangne na ka bynta ban pyrshah namar ba ngi ïohi ba wat kine ki sahep lane ki shipai ka Health Department kum ki BSF ki ruh ngi la ïai kylli ba ki mynne ba ki ong ka lah ban don ka jingma kaba khraw haduh katta katta. Namar kane baroh ha kine ki bnai kiba la dep ngi ïohi ba ka sorkar India baroh kawei naduh ki Health Department wat ka baroh ka sorkar ka la mana ïa ngi ki nongshong shnong ba ngin long kiba phikir ban don ka social distance. Baroh kajuh ka por ba ngin don kata ka jingïadeng mask. Hynrei ngi ïohi ba ka sorkar haduh mynta mynne tang shu ïohsngew ngi ki paidbah ngi la ïa shim bynta ban deng ki mask ban ïatiar ïa kane ka jingïashong bubun balang. Hynrei ha kaba ïadei pat bad kane ka gate lane kata ka khaïi ka pateng hapoh kane ka thaiñ jong ngi, shibun ki paidbah nongshong shnong ha kine ki thaiñ border ki ïalynga mynsiem haduh katta katta namar ba la bna la ba kot khubor. Kane ka lah ban wanrah ïa kane ka jingpang ha kine ki thaiñ jong ngi kiba ïa mynta hi hapoh kane ka war jong ngi ngim pat don. Te ngi na ka liang ka seng ngi kyntu jur ïa ka sorkar bad ngi pyrshah jur ba ka sorkar ka dei hi ban sngewthuh haduh katno ngi ki nongshong shnong ha kine ki thaiñ. Dei lang ba kane ngi kum ka War Jaintia HYC ngi pyrshah ïa kane ka bynta bad ngi kyntu ïa kito ki synjuk rangbah shnong ruh nalor ba ki la thoh ha ki social media ba ki pyrshah. Hynrei ngim kwah ba ngin ïohi ïa phi tang ha ki social media. Hynrei ngi kwah ruh ïa phi ba phin pyni ïa ki kam ki jong phi kumba phi la pyrshah. Khnang ba kane ka long ka jingïada ïa ngi kine ki paidbah jong ka thaiñ War Jaintia baroh kawei. Lada ka sorkar ka plie ka ailad haba wat tang une u duwai uba ngi tip shaphang une u COVID-19. Haduh mynta mynne ka pyrthei satlak wat ki ri kiba la shai kiba la biang ki saiñ ki technology ki dang shem jingeh bad haduh mynta mynne ym pat lap ïa kata ka duwai ban pynkoit. Te katno eh ïa ngi ïa ka ngi ka state jong ngi kaba dang sahdien ha kiba bun ki liang. Namar ka jingmyntoi ka wan tang ïa kine ki nong supply kine ki mar jong ki kum ki dewiong kum ki maw shun. Ka jingmyntoi ka dei tang ïa ka sorkar bad ïa kine ki nongkhaïi. Hynrei ïa ngi ki paidbah kam don jingmut bad kam don jingmyntoi. Namar ha kaba khadduh kane ka lah ban wanrah ïa ka jingpang ngim lah ban tip la ha u driver lane ha kine ki exporter ki importer. Ngim tip. Namar kumba ngi tip mynta hapoh kane ka jan area jong kane ka border gate ngi lap bad ngi shem hapoh Bangladesh da ki phew hajar ngut ki don ka jingpang.